thì cái gì cái ha cái cái jan mết ini phai nang bat nga na kasi chiu pol she ki nong korin kala nong ka ban lai ka khat ka ban kong ter hadu ka ba khin dai in se teng pat shadu ka ba kut jong ka ni kal nong hi te han re la dangan kren lut baro kan sta ek por ki nong ya rong shu ha ki jing mot jong ki te kum tangan kren tang ki ni ki khin lai te le ki khat ban in se teng pat te ka heading ka ong kum no ka ong shapang ki nong ya lap tin blai te upol hang ni uya thu kum no par kum ya lap ka jong u te kani pat dei tang kata ka jing thu ka jong u ka hikai ru ya nga pat kan hikai ru ya phi ki ban salong pat ki no hikai ha ko we pat ka sngi man lakam dei e kum ni kum banga yang manga nang ni te han re ha ka nu ka benta ka ba phi don ha ba phi kren ni ka tin ka jong ple kata phi la yo benta hi ban ya lap ya ka tin ka jong ple man la phi yo ki program ba phi kren kum ha ki jaka ki ba phi yo ban kren ha ki sau kun ro kataru ka dei haba ublay upanyad ben lane fide bania lap open air ru kataru kade laka jong hi lane phinia lap marmet ru kata kade laka jong hi te kani kade karukom kaba upol uhikai ken yani bakumno bang ninia lap tene pet ayu ka bible ko ong kanika dekhat ka baning kong ko ong kum taru mangako para bagay ngam shemla ban kren happy kum ha ki bakin jaman siem hanre kum ha ki bakin jado kum ba ha ki khulong ha upresken upol hang ni u ong kum noi kini kinong koren ya kani ke balang ke badan ha koren u ong ba upol ulayalap ha kini kinong koren ong kum ha kita ki ba kin jaman siem hanre kum ha kita ki bakin jado kani kamut ba upol ulong ubakin jado teh re ane kamut ka aji hikai yang apa dia pi ba haba kino ki brio ki dang sedang ne eman piang yu turai nyimpat lah te ban ai lut ya ka bakin jaman sim namar teng teng ki thot not pi u jisu haba ulet ban ya shong kai ba ki tu ki brio ki badi kiat ki don nem ki ba ong yu jisu oh bu jisu de badi kiat ba bu ai teh re kam de kum ta te hang ni ru upol hang ni ukran ya ni ka benta kamut ba ukran ha kata ka rukom ba ong ba un chu hikai bet ka bakin jado te namar ba kilong ki badang kin jado han rei namar ba ki dang long ki badang khlong yin sei bet kam shani shadin pin yu ikum no ba upol ukran hang ni ani ka mot ba shumat menta example menta udon uwei ubreu lani kuwei ke brio ke padang im ke jing im riu perthai ki jan ki nak kan thong kat haba mon la jong ushin rang ung khap ki snyu kat haba mon la jong teng teng ngai i ki chen rang ki ya deng sia rang ne ki deng sia rang ne te haba ki dang sedang ne man wan shakadika bible study shumot radang ngan shu ong bet direct bali pi deng kum ne wa no man chmi jing seng im la on pdia pi phong kum ne kam ya ha pra ban wan jing seng kamot ha jaka bangin job ne mi ki to nginom job shu ken te ni hap snap la ka snap te ni hap snap la ka snap te kamot ni hap ban hikai kendiat kamot ha ka we ke si in sa snot ko ken amen namar ba kumba pi let school yegi kena ki badang khlong kamot phem ai te hi san ai pi ai kendiat te ma pi pat ha ka nu ko kom phin le kumba example ha ka por ka ba i kong idang sedang wan jing seng han ne te hoi na te ka dok siang ka de ka ba uble u bistar ba ha bangin pam ya ka dok siang namar ba ka tin ka juble ka kren ha te hen re ha ka mening kong na kren nga mong ai nga snap bet te hen re ha ka por uble ka lat ha ka por uble jing kang ha ka por nga kren bat i kong ru i kren thot i kong ngu da ka jing kemen han re la da Marsinya kendo pisau keren no shuyo ilot itu di jing tau lo kacu keren lo cisen keren nem lakan man ketala dan haru bentangan hikai bi sang kentan rew kentan apa ki nem lakan bat lo berkhoi te hak ba kenjaman sim ro kemungi hak kendiat buat yang ngan di pui fi hadu mentau uble udang hikai man ka si om dei ba ngala aji hikai kumne kemot ba ngala tip lo don ki benta ki ba nampak tip ru ki ba uble udang hikai hak por kebangang ngala sedang mencari utrai ngala ya lapru Henry ngadang pong be iska ki ba hang ni taruh lem kersia menta te dang pong hang ni ru kamut nyala kersia te Henry like no kabala
kam chane tangan persia sobre teh henry ngal kut jimut kaba poi tang hang niru ngade ban persia hi teh henry men chua hang niru ngafang frog ben bat ublei ru ngani soi pi pat keren te pat keren ukren chua bet tami ya bashapo ukren chua bet ya ka bashapo henry kat pangadang ya benem sedang teman keren kabut uji sunem haba uhikai yangi uhikai kendiat undai ba lucu pandai lut yangi marah ke juga pon nginum laken kabut kendiat te kabut niru kum kinong hikai ten play kum kinong ya selok ten play hoi ka ting ke jung play ko ong Nim day ban ong yala di bangi di kinong hikai henre la dangai hikai ru ngam shim hikai hi da bor la jong ude munsi uble uba hikai lan ba jonga ngashu ongi hikai henre manu ba hikai ude uble hi uba hikai lan ba jongi namala da uble hikai nganget pi ru pinam ya sngo thu hi aman ka jing hikai hi ka ba hikai da ka mon la jong da ka jing start ka jongi ka nom rum hi ha jabeng jong pi pin da ya le ban rum ka mon pi dang kan mau hang ni tang shumi shabar pi lak let no henre la hikai hi da munsi ba kut ka mon kan shon sharp haka donong ke jopi tikat padang yat kisi uble udang keren ken ya ka baru amen tikabut nyiru nginom ya pet ken hadin habut ken ka ministry kan nom sa re tang kumne kan saya ka jakaru kan nom dei sa hangni na mak ken ka pat dei ka jakka ka jongi ngin sedon la ka jong ka ye tikin sawan ken ki ba na wei ru kila ban ki ba i riam thamula ki ba i phong thamula ki ba i le ken sha ki ai ngin nom ya pet de ada feedback gitu ki brio ki bawan ki so gitu ki brio ki balong ni ki la ya pet yang ngin dok dia hadok cat hajak apa kin wan kinom wan shu amen namar ngin nam pat pet tan ye ka ba shabar ngin pet ngin hikai be ya ka ba shapo ne ya ka ba shabar ublei suki ulat tren hi bat kanton ru kapor ka ublei hi un play lat play lenti bon ni kan thai ki ba kali shapang ki ba shabat man ong pi onda ki la kali hi na sajubah aton kapor ka ublei hi pun kendo ki pati wadia shem ni pati kali ha ka kapor ka yo ban kran ni gitu benta hanrai dan ki benta ki bangi la ban kran no namar ublei pa ban kran no dan pat ki benta ki ba ublei o ka shwa pat kran Undai bangi shepti man keren re bakam pati kapor jo ublei min keren bet da jing sta ublei ha kapor ko ublei uhi kai amen tengai kini kan khat ka baning ko khilas ngo tho at khat ka ba ar ko ong kumno laju besa ya phi da ka dot da ka jing bam namar phim la bansya ya kata wat hadu mentaru phim patla hangi upol wang ba laju besa ya ki da ka dot namar ba hadu mentaru phim patla bansya te kata kamlong kabadai yang ni ba hoi kalong kabadai ha badang sedang ni besar da kadut kumbang ala ong menne ba hab ashwa iba masuk te ngin nampat kran ni kita kiba ya tungko mau siang ba kin thai din sindon no te hemrei upol hang ni wong ba hadu mentaru phempat na bansya malong ipi ki klung namar ba kidang red kidi betang kadut te la da pi ai ka do ashi pi ai ki jingbang ki be kamut kinom la ban ba man kha na mar ba kimpat mi benian te da kila mi benian kila la ban ba te henrei kamut pat ba upol uong ba hang ni upol uong ba lahi kai kum hai te ki bikin jodoh pat hang ni pat uong ba hadu menta udang ai ka jingbang ko balong kum kadut namar himpan la ban sia te kamut hang ni kamut kamlong ken kabadai pat yang ni bangin chuya sa khlong sa amen Hapa pila wan shi Bible study kamut ya pi ba pin shulong be kumju shi kumju namar iklong iba pi pila yo menta pila ai dun riu blai dadat nam to pila sedang ai serelak ru la sedang ai 1 2 3 4 5 kumta de nen kabut kala nang kiu ne kapoi kapor pila la ban ai ka ja ka batli ru i de klong hadin la la ban ai ki jhor hadin la la ban ai kumta ter te kapon ba Hoi ni hak ya nak kata jinglong kabangi dang long kum ki klong uple un nompat pak epi ki ba nompat kran ki ki ba than namar ba pidang klong te hendrai om dei pat ken ban chu klong sa dan ting ki briu la jan let nak di ka prothai ru ki dang sa klong sa ting ki pat la ban ajing kran ha po yeng mane dei ka por ban yo program dan ha pachna ku vor ha ki lok ki jor empat la ban lehi namar balik lalong kristan de ki post nem le se san post nem real post nem han re dang long klong pat hau trai te kam de ken ban long ta
ปักได้บันลงกุมตากะจิงลงคลุงกะดอนกะปอดตังบะอมได้บังยินเชียคลุงสาละดามันตาอีคนจงพิละดาอีเทมันตาอีละกันนุสนะมิเทมันตาอีเทอีละขัดอาร์สนะละดาฮัดดูมันตาอีเทอีดังดีไปดังกะดอนตะกมอีละดาอีบันนะเด้ตะกมพีดักดักกะจิงสงอสีกะบะคราวเด้ตะกมบางkalau kentah ikan lada piru ni heba anda kabut lada ikan idang didut teh kabut lada heba anda dia lem te kabut ikan beti isngausi bayo di kun ba anda te kabut lada piru ha ka jinglong men siem pia long klong shi klong ha ba shi ada kadut kamu de usngausi ken ba pia long ki ba anda kan jam siem teh te kabut chedot em kitu ki bom laman ya shu chong sa shuki kapang em kadut no ki me ki pa tu beli rupang yang kedok nu nak kau pek yang kini kun Kristen oh lai long Kristen nak dok mendo han rai biasa haju si haju kumno kana ban long macam biasa haju si haju beli ulam jet te tayang ngarangan ya laf ke gospel han rai ula jet yo way po way Kristen nama ka ting ke jong beli ong kumno bau nu bam plai ka tang jong plai kamot uji suruh nem plai tu hak mat jong beli amen te kamot baru ngi haban plai te la dang ngi long klong ngi nang hi bang plai tingin lah bangin plai mat ki kelong ki bom dan jing champang kata ki snu tu tang tak tu kat ni sikit lar ban syak ka ba teh ndai tak ki bajam te ka mut kam long ke ni bangin chuya long kelong sa amen ni han ni ni dan ka exam ru ngan sa exam bangan sepet kat no pilaya san pilaya nang dengan pet ha ubna ba khat ar ngin saya penlong ya ki test ngin saya pet kat no pilasan namar ngam kwa ya pi bangan chu hikai tang bala hikai hen renga kwa bala ai ro bat kat tes bangan pe hadu kat no pilasan te hen renga ai ngo utrai ngai pi ya start hi kata ngam la ban len mentang adang wan chini dang tang kat no banai ngam khandai le shi pho banai te hen rei haba ngabu ki jingkli ku tu haba pi ya jubab te nga smu pho pa pi ya start ya ro utrai te nga kwa ro pa pi long ki start amen ka tin ka jong ublei ko ong kum no namar pi dang long ki bakin jado haba don happening jongpi ka jingpi hun bat ka jingan ya pip long ki bakin jado bat pi ya kat bakum kerupam briu balai pi sa ha kata ka bakin jado balai pi sa khulung sa namar balai badan ka jing bishni bat ka jingan ya aman lada pi don yo men sim jo jing bishni chuat man ta hang ni ya don kini ka Bible study hang ne bat kini ka Bible study ru ka balong kum ka school namar balai ya politically ya I max ya I price ru te kamut kalong ka school te ya iba kam start what jubishni amen what jubishni haba i kamla i san ne i kamla i ba ni kamla i kong ne ngini ban ai bet ka burom show ble amen ngim judai ban ya don ya ka men sim bishni namar la pi don ya men sim jo ka jing bishni te kamut pin sa kalong sa balara pidon ru yo men sim jo gajing mai jo gajing nia gajing mai gajing nia ngam ong tang hang ni han re hadu ha yeng hadu ha bar hadu ha jakatre hadu ha jakapule hadu hang no pi ha ban kiar na gajing mai gajing nia sada don ki bre ki bakwa ban ya mai nia ba pi pet no nai ya bun nia yella da don i ta i bre i ba pi la ban sngo thu de gajing e chu pen sngo thu la la i thu ba kata gajing pen sngo thu jo pi ka pen long pen man cha gajing nia ikiar no namar baka jinya mai baka jinya nia bat kani ka men sim bishni kapan long ye pi ba pi long khulung sa phim la chu ban rang ba kan no ru phim don ya ka jing cham phang phim don ni ka jing su thu namar ba sha ka jing bishni bat ka ta men sim ya mai nia ko ka thang ni upol ukren ye ni benta wong ba ka jing ya mai nia ba ikani ka jing bishni han rei ngam ong tang ka ta hang ni klem pen pau han rei dang don bun ki pop kat ki ba pi la nang yo man la ka tayo nga ai ya ka jing hi kai shepi ngala ong kata umlong ngau nge pikir ne gitu baru khot ngana bom tangi kini asli kani ka pasula kut hang ne han rai don shibon ki pop ki ba phim long man le ka jing thok ka jing shukor ka jing arsak bat kum ta ter te shibon ki ki bangala de pan hi kai ye phi te kiar ne ki baru khot phin san kloi ka jing long man se man ha ka be ne ba ka kin jado te ka mod lais nem shiteng te kamut dang khulung ha hare ha ka ba kunja men sim lais nem shiteng pila de ban long ki bala sedang berang ba nama bali uji su jongi ha ba utren ye ki sran ki jong utren ga no lais nem shiteng la ni lais nem amen tengaru lais nem shiteng nga la shong ha ki bijak ki jong utrai nga penut kapor ka ba khambon lais nem shiteng bat nga la pan ai ka tien ka jong ble man la katiyo
Teng sau sin si dayong anang ai ha katu por ka ba kham benchua na mga khambun program ba menta tengam la shu ban ngan let ru na mar bale ba bun ki ba pha duai tengala shu kai di tang hang ni ba la dang ayo program ha po ka balang blai lam bum tang lam julai chu shanu ru na la shu bun kam no tang hang ni hi na mar bale ma ha ban penduai brio te kamut lais nam shi teng pi la de ban san hari ka bas ngau si kalong ba pi la ya don san pos nam ru phem patit ai ru em kajingmut ayu balai namar ba phem kiarte na ki pop kinongi no ki brio ki ba kiar na kanu ka pop ne mi pop i barat la kiam ngan ong i phin long ki ba champagne phin long ki brio ki ba mayan ki ba kinjon sim kamut phin long ki ba stat ba ga ni ka jingmut ka jo pi ha ba phen kre khu boran pi ta shu pe ka awan hi ka la kho hi ni ha po ja pin ka la kho lut ba khoi kup no ba tren ni tu bor Hakabor mencuang asyik modur kumno anya keren subjek lane kumno an keren team hanre ai wo utrai habang ngai le ban pendem khama jong trai kam de kam ba e ban keren team kam de kam ba e ban keren subjek baro kilong ki besok la tani nang ban im ke chik e ba sing hai ble amen pin kyar na ki pa baro khwat pin nam khulong sa amen pani pe chu ayu ka bible ko ong namar haba uwe uong nga ujong upon uwe ru nga ujong apolos hato phim long ki bakin jado te kamot lada menta i kong ide na kabalang presbyterian i kong ru ide na balang presbyterian i ba ide na kabalang blay i ayu ide na po CTC te isan na po balang presbyterian te kamot lada ngan ong tang ye i fil nama ba ide i nabalang blay yang para banget junga kamu ngade ba kinjado amen chadon ki ba ki khenbet para banget tang para presbyterian lane tang para balang blay lane tang para fellowship kamut ki dei bet ki para banget te kamut pidang long ki ba kinjado amen te hendrai sisien bangi langet yo jo ublay ni la dei bet para banget ha u try amen nyim de ban khan ba oi to de para banget jungi kamut ba ni de para presbyterian la de para CTC kumta te hendrai kam de kumta te lada ni long shisha ki de bikin jaman sem nim long ki bakin jado ni ya bet ti kat kom ga bidin ka jok play te ha ka jing shisha kamut na ka balang presbyterian la balet crunch ka balang play na ka balang play la balet crunch po CTC ba kumta tat kamut da ka baki yo kito nga ngamdan kamot kadon te kata ka jingya sam namar ke ka jing start ka badan ha i to kamot hangam da ruble unam ai te ka tu ka jing ai ha bar khoi namar don ki bala ban kran bah shang ka tu ka benta shang ka tu ka benta la hi jong te lada uto badan ha tu ka balang ukhen me ba ka ki to hi ki ba bet ban yang ha tu ka pulpet ka badan ha tu ka jaka jong tu yim mane te kan no kan yan san kan no kan yo kita ki henry la ka palang shis tluk jo ka ka perthai adangi shimpet bangi de pet ka palang ha utrai tang ba shudan la ka jong ka gun hon la dangim khenre ba ki to kim de ki para banget jongi ni khenbet baro ki de ki para banget ngan ong ki phi kari hasi jongi ba ka perthai baro khoi kala dap ta ka jing start ta ka jing mayan ka jong uble amen namar ni yo te bali ai benta ni yo ben khat lang lam tu balang nang tu ka balang henre benta menchua dang don hi kata ka jing khat kat tu kan ni na tu ka balang ban phakren hang tu henre benta le te kila as nan ka kot ba tang ki bali balang nang tu kila ban kren balai namar ba kim ya te ka ku 15 tu jong ble utu bale umman ban khat utu bamle ru ubishni utu bale umla te kam don shu ka jing tre lang ka don kin kata ka jing ya pher namar bale namar ba kidang de ki ba kin jado amen te namar kata ka jing ka jong ble ko ong shu kumno ue wa palas but ue apalas but ue pol hanre tang kinong ya lap tin ble da ki ba philanget ba ue kumba utrai ula it ha u te ue wa palas ue upol kapot udon ue uno ya lap tin ble ngadon mang ngadai ke utau dei ke hanre ni dei mi tak kinong ya lap hi ka tin ke jong ble amen kim dei re ki rungi dei tang kinong ya lap namar kata nim dei bangin sngo pher balang te kani ka jing sngo pher nyam ka jing sngo pher balang kani ka dei ki pri ki badang tin jado ki ba kin jaman sim kim ju sngo pher namar balai namar ba
kia mani ya uju hi ujisu ngidang ya puli hi da kaju ka Bible te la dai la ya pher ka Bible te ka bot la shifting ka warak da kuai ka Bible wat ka Bible ka klik ro kam don jing ya pher tang ki Kentien ka jimut ka wan sejuhi te ka Bible ka klik bat kini ka Bible kam don jing ya pher te henre ka ro penyat kidon ke jing ya pher te namar ba ka don ke jing ya pher de namar kata kata kimla te ban ya long lang ko wei te namar kata ki bakin jado te ki ya khle lang bat ka bakin jado bat ka bakin jaman sim henre kita ki bakin jaman sim ki ya khle betang ka bakin jaman sim te de namar kata kata ba kita ki bakin jaman sim ki bla hi bari khle lang bat ki bakin jado henre kita ki bakin jado ki de bat ino ya ka bakin jado henre kin sim tang ya ka bakin jaman sim amen bat shu ka tien ke jong ublai ka ong khno ka tien ke jong ublai ka ong shu nga la thung apalas ula ai henre ublai ula penman example menta ngale jalap shanong po at baka ministry pat chanong po kampat dan ka New Jerusalem ministry kampat dan sa panong po kadang dan tang hani hasadew tang ngale jalap shanong po ti dan pat uwe ubriu ubam pat itu yu prai ula kala ka bangun te nga hable kuno ka dan ka balang FGF shatay ngale ong ngalet pendu no i pastor hang to ba itai na gising no hang to amen nama na ngadong ngado nanong po na nadu na umsling kinwan siyang li te kum shadi te kum no kinwan amen te kamot kas perte la dang ayalap mga kamot bang layalap mga kide penwan gising be hang bi kila yo i ujisu lang ba jonga kide wan gising be hane rekam pe layalap i ujisu Kilek no hawe ulelete nama ba ada kiwan hang neru ki mani uji suhi ada kile hang toru ki mani uji suhi amen ngimte bagin pan tek kata kajinya tan banget lalong kum kajinya tan telai kumba naka na u setan sha u blay tenre kamdere kumta mituru isakri u blay tenre na u blay hi sha u blay ki tan kamlong pi haji shisha ni de baniatur sha kita ki bom pat iho e ublay amen tenre kamlong kabakla lada ngala yalap yau jisu bangalan ai padahal no hang no ba hikai nama ngamla re bangan wan yalam suru chadien re kita ban te ya ba in shong sa hajeng te iman le ken hang no kamle le amen omdai bala yalap manga bala itu yau jisu le bajunga kamot de ban be hang ni hakapo lo men shwa ngasu kita dan bon ha ki bri ki ba mi tho yu blai ki ba le ba jonga ki la yu yu blai bon ha man shwa nga she mudur be bang ngade manga ka bala pun kha shu trai ngade manga ka bala sha jingit ngade manga ka bala duai ngade manga ka bala le ban thia mi ru hi zu ki ngade manga ka ba hi kai lot ya ki na do shro ki mi tho tang wei ru te ngas ngau trai be ki kamlong ka ba bakla la dang ngas ngau trai ki kum ka kemi bangan hi kai bhai ki han re kamlong pat ka ba day bangat snow try hado ba kim long shu bala ji sai shwe ru kata kala long ka ba kala snow try ki bangat it ngat wai nta chuki nga sha jinget kalong ka ba day te re hado bangat kam try ki te kemot kam long ka ba day amen nama u try ulong try amen ni le tang kita ki kinong yala tien play te ong kumno la ong ba u apelas nga ngala thung u apelas ulai henry ublai ubapenman kamot nga ngala yala te we pat ula hikai no ha tu jaka henry manu penman ude ublai umdei ke mangi te ka ong shu ngak tin ke jong ublai kumta uta ubathung long ai lemni uba ai henry ublai ula penman kamot umdei re manga umdei ri sa henry de ublai te ubli ka rat kalenti te ka ong no te uta ubathung bat ubai kia long ka wei henry uwe po wei upiang la ka jong ka pai no kat bakum ka jing tre jong uhi te henry ho at de ublei mo penman ni nyim long ai henry ka pai no tingi yo na pale ni tre na do ka matsin te kamon ha ba phia lap yo jisu wat chia lap ya ka balang amen ki kwa banan hang no ai ki mat don hang ta namar kam don jing pher te la ki don hanu ka balang like no ka balang persya e ka tin ka jong ublei te kata te la phi khang kam don jing bakla phi khang ba umlong nama ba ki de ki ba persya e ka tin ka jong ublei te ka mod kam le henry ha ba ituri hikai ka bade kam de yang ba nyin sno pher e kata te
te kamu haba pila tre bah ka bai nong te pin yo hi hana da pin shu tre ang sap te pin am yo bai nong ru ya mamen laki to ki yo jing em rul mar ting ting gidon ki bra thang palan nama ba kila thang palan shude ta kata dakte bangala yo ban ya lap ye ki te hanrai da ka jing minat ka jong ki kila yo e ga jing pen em te hanrai ka bai nong te ngin nom yo la da ni shu tre tang ban dep hana da pi tre bah te kamu kapai nong pin yo ben laki tu kinget ni kim nget ne pila plang kapai nong pin yo ben amen te ke tin te jong play ka ong kum ta kai ong kapai nong pin yo ben te ni pen kot na tang hang ni tingin sai beteng pat mentah kaduka du khat ka ba kanu du khat ka ba kendai man to play yo ban ko kui ka